Te paralok, mynta phi ïohi ïa nga ba nga don hangne ha jaka ba hikai training ïa ki nongtrei jong kane ka KVK. Te paralok, peit mynta phi ïohi ha kano ka rukom ba kine ki jhur ki lah ban im, ki lah ban lung, ki lah ban sei ha, namar phi ïohi hangne khlem don khyndew. Te phi ïohi hangne ba la shu thung halor ka jrongmih. Te peit hangne phi la ïohi ba la som thliew ïa kane ka phong, nangta hapoh pat la buh da u kynphat, nangta hapoh kane ruh don ka um. Te shu kine ki jingthung ki shu mih nalor ka sla um. Te ha kano ka rukom ba ki im kumne. Te kaba lyngngoh shisha paralok da phi peit ïa kane ka rukom thung jhur hangne. Te kane ka dei ka jaka ba la hikai ïa ki nongtrei jong ka KVK, ka dei ka jaka trei jong ki. Te peit paralok hangne phi i lyngngoh shisha ba kine ki jhur ki lah ban im, ki lah ban sei, ki lah ban lung. Te i lyngngoh shisha paralok namar hajrong jong kane ka miej kaba la long kum ka miej ba la thung jhur hangne, kine ki jhur ruh ki im. Te phin i lyngngoh shisha mo paralok lada phi peit. Ne phi i kumno, nga te nga i lyngngoh haba nga lap ba kumne ki ïathung halor jong kane ka jrongmih. Te peit paralok kine ki salad. Peit bha. Te kane ka dei ka jaka ban hikai training, hikai ïa ki ba thung jingthung, ïa ki ba ri jingri hangne hapoh jong kane ka KVK. Te peit hangne, mynta ka sngi ki nongtrei kim don re, te nga wan kai ma nga, mynta nga ïohi ba kane ka jaka ba thung jhur halor jrongmih, te nangta ka daw nga sa rung hangne hapoh ban peit kai ïa kine ki jhur hangne kein paralok.